ngai ngu yu blay ni ka por ha ka bangayo ban sam ni ka ktin ka jo blay link ban ni ka channel ha playing jongfi ai kublay pi baro ki basngap ni ka khubor ai kublay pi ka kerteng ki jo Jesus Christ ngej scam ba ka ktin ka jo blay ka pi sngo kan I mean see me pi kan long pi ba pinang sngo thu ya ka ktin ka jo blay bat ngej scam hi ba ka ktin ka jo blay ka pi sngo ba ya yo sngo man la ka sngi tu ka ktin ka jo blay ka pi puli ka pi sha score kanang penroy ka jingai bat kanang tay ka jingai shimet ka jong pi beru try namar ka Bible hi ka ong ba ka jingai ka jana ka yo sngo bat ya yo sngo ya ka ktin ka jo blay yang in primlin yele ban ya yo sngo ka Bible bat ban puli ya ka shimet ro kanang ba kata hi kan tay ka jingai shimet ka jongi baru blay Jesus Christ hi ong bom tang daw kupu ba briu un im henry ka ktin baro ka babi na ka sintur ka jo blay toni ko por in late no bat nga ban yo sngo no ya ka ktin ka jo blay ayuba ka ktin ka jo blay ka don ban ong ya ngai phi hane ko por ngai kerteng ni ka khubor ka tagalong arfli ki aka ki balong markhongpong arfli ki aka ki balong markhongpong ki batrei hagiri ki sngi ki bamenta wat akisnem ki ban sawan ro kini ki arfli ki balong markhongpong ki dei ka jingtrei ka jo blay ka ba utrei borba hagiri ki sngi ki ba khatdo bat ka jingtrei ru jong soitan ka ba persang ban pelong markhongpong hagiri ki sngi ki ba khatdo laga daw mga phi ni don kam ban pin kre bhai la ka jong ka jing im bangin song tho ba soitan unom dei ban yo jaka ka ying ka jong ka jing im jong ka balang la ni ka ri ka jong pen ban ba blay nang yo ban trei borba hagiri ki sngi ki ba menta bat ki ban sawan toni ko pon ni ne let shamenta na ka liang ju ka jing do jing kremen haga bangin pej ka jing trei ju bomman hagiri ki sngi ki ba menta bat ki snem ki ban sawan kumno ba ka Bible ka yethu lupa shapangata Ladang ipet sekaliang jong ka perthai. Jesus Christ la yethul upa ka gospel ka jong Matthias kalong ka ba arpusang ka dukhat ka bakhat ar. Ka tin ka jong blay ka la yethul upa ba ka pop kan man bun ka jing ie ka man kriat ong ka Bible. Ka bamon ba kisngi ka bakhat do kan don ka jing kharoi jong ka jing baman hagi kisi ka bakhat do namar ka pop kan man bun la deb ong lupa ka tin ka jong blay na ka daw ngi yu ye ka jing jelay jo ki kam bhaman ka jing jelay jo drugs ka jing jelay jo ka jing priap ka jing jelay jong ka jing le jo ki kam bat bor jo ka jing bam sap ka jing jelay jo ka jing pa ying pa sem ka jing ngop jo ki babon ki brio ka jing snake ki baharukom kini baro ka Bible kle dep ye thulupa baga pop hi kan man bun bat ka jing ye kan man kriat ong ka Bible na daga daw ni i ka jing yale ni i ka thma ni i ka jing shot ya dat ni i ka jing snam ngi ka jing pa ying pa sem kini baro hi de namar ba kam don chu ka jing ye kam don chu ka jing ya burom iwe namar ba ka Bible ka ithul upa ba ka pop kan man bun ka jing ye ka man kriat kala de ithul upa kata ka ban saja ka perthai ka bangila de yo ilupa menta bat ka bangin nang yo iru at kisnem ki ban sawan rukum chu habang ipai ru ha kaliang jong ki kristan ka Bible ka le ithul upa kubo absul Paul ula de thot lupa yagai ko min sim khoi upen pau kata galong phila ban puli haka chithi badingkong utimoti kalong ba saw ga khot ka ba ningkong ka ba a haga ba ga tin ka somblai ka ongkum ni to ni puli umin sim ula ong shai ba ki sngi ka ba khatdu don ki ban hapno ne ka jingai na ba ki pensha score ye ki min sim ba shukor bat ye ka jihikai iksoy kani ka ba ka Bible kala maham lupa bagi ski ki bakhat do don ki ban hap no de ka jingai kamot don bon ba ki kristan ki ban sa phaidin no balai ki phaidin namar ka don ka jing sha yalam bakla na ne ka sha hikai bakla bagi de ka jing hikai ki wan de ki ben sim ki ba shukor bagi de ka jing hikai ki wan ro de ki soy ong ka Bible daga daw ki don kam ban sumar bahil de ban snap ki jing hikai hagi de ki ski ki ba menta ba ki snem ki ban sawan ka jilla ka jungi ka de ka ta ka bala pli jing khang lu pa ba ki jing hikai ki ba bakla ki la yo ban rung haga jilla ga jongi haga bagi yo sngo ga jikai ke ba harukom hani ke sngi rega daw manga phingi don kam ban tip bhai ga ktin ga chom blai da ka bangi puli gi dei ban puli bhai ga Bible ban pensong rim bhai ke no no ga jikai na ga ktin ga chom blai habangi ngi skap ya no yuno habaki hikai ga ktin ga chom blai namar ki don ke jikai ke bala ban wan na ki soi ro haba phi skap ki sngo kum ba dei henrei ki alam bakla ban ki no no ga jikai ke ba pensap ting ipi ki ba penrit men simi pi ki ba penlong ipi ba pin
isi ki brio ba phin sngo krpang ila de ki jikai ki ba pen jangai ben ban ni ka jinga dei shimet ka jong phi ba ublei kita hi de ka jikai ki ba bakla nganoi phi ka jikai ki ba dei ki de ka jikai ki ba te ka jinga dei shimet ka jong phi ba utrai ki ba pen khlan ni ka jinga dei ka jong phi ba utrai ki ba pen roi ka jingai bat ki ba pen long ru ba phin nang ba i iwe ki ba pen long i phi ba phin nang la ban im ka jing im go smoret ka jing im go khoi ki ba kentang kita di ka jikai ki ba dei daga daw sumar ba ki jikai ki ba long kulmar hi jingmat pen ban ni ka jing em song fi namar ka bible ka le tho ba ki singi ba khat do kim don ki jikai ki ba wan ki ben sim ki ba shukor ki jikai ki ba wan ki soi ki ba pen long ki bri ba kin hapno na ka jingai daga daw haba phi sngo ki nu ka jikai wat ju krki ban pdiang no kumtu pen song nong rem la da phim pat sngo tho lait ban kli ne ki bri ka jong ublei ki ba pen sle kli ne ki hato ka dei ne em kata ka jikai khnang ba ye ga ka phingai ka de ban long bai ka bala tikna ba ka wan no try ka wan no min sim jong ublei om ne ki min sim baman de ka daw manga phi ngi don kam ban sumar bhai la de da ka ba don kam ban tip bhai ka ting ka jong ublei ba nom sha hikai bakla ha gi ki singi ki ba khatdu shu ka bible ka lai thu lupa chaphangi kristan ki singi ba khatdu ka jinglong jungki ka ta ka long phila ban puli ha ka chithi ba ar timothy hi ka long ka ba saw ka de khat ka ba lai ka ongkum ni namar ka por kan ja bakin om sha skor shu ye ki jikai ba janai ki henry kin don ye ki skor ki ba dai bat kin kanton haladi ye ki jikai kat kum ki jingkwa brai jongki hi bat kin phaino yala ki skor jongki na ka jingshisha bat kin phai khamat shaki puris kam kani ka ek ba ka bible ka le thulu pa ba ka jinglong jongki kristan hagi ki sngi ki ba khaduro kin don ye ki skor ki ba dai kin kanton haladi ye ki jikai kat kum ka jingkwa brai ka jongki kaumot ki sngot ban sngap tang ye ke jikai ki ba kat kum ke jingkwa jongki hi la don ke jikai ki ba kren phang ke jing pen khia kumno ban yo ke jing khia kumno ban yo ke jing khu kumno ban man bha tingtengi ke jikai baro ki ba kwa ban sngap sudan henry ha ba don ke jikai ki ba khot ke jing kala ba mot ke sisa ke jikai ki ba khot ke jing em jo ke jing pen kan tang yela de ke jikai ki ba khot ke jing em ka ba kho ke jing em ka ba sriem kum u jesus christ tingteng don bon ki bom tre ban sngap ko bi ke jikai khndiat ki ba sngap henry ki ba bon hi ki jet ban sngap tangkat kum ke jingkwa brai ki jongki hi namar ki don ki score ki ba daj ong ka bible don ki ban phaino na ka ban sngap ye ka jingshisha ka ubot don bon ki kristan ki banom sngot nat chu wat ban sngap ye ka tin ka joblai haba don mono ba yalap ye ka tin ka joblai haba don ba kren ye ka tin ka joblai kim da kham jet e ban sngap ye ka jikai namar kala de bi thulu pa ka bible bakin phaino na ka ban sngap ye ka jingshisha ki khamjit ban phai ban sngap ye ki puris kam ki khamjit hi ban sngap ye ki nu ki jing kren ki balong biria ke jing yatho khana kai ji kai ki ba chupen sotnat pang ye ki score kan ban ki bomtei kata de jinglong ju ki kristan he ki sni ki ba khado ba don ki ji kai ki ba bakla ba don ro ki bre ki bomtre shu ban sngap ye ka tin ka joblai kata de ek ba du jingkremen ka bangi i ki sni ki ba khado ka ba nang ja hi ki sni ban ta ba ki sni ki ban sawan ro ba ka bible kala de ba ni thulu pa to min tang ni pet pat na ka liang ka ba don jingkremen pan ye ka ba don jingkremen ha ki sni ki ba khado fitep na em lang iyo i ba usoitan utrei borba ha ki sni ki ba khado ban trei ka kam ju ka jing penjat ka jing phaidin ka jing pen sni ki breu ban pen kharoi ka jing baman hagi kisni kata ti jing trai chu baman ka bangi i bahani kisni henrei ngan oi phi baga jing trai ka chu blai ka kham krau palat hagi kisni ki bukhat do ka jing trai ka chu blai ka kham krau bani ka jing trai ju soitan ka jing trai ka chu blai ka kham don bor bunsha bani ka jing trai ka ju soitan haga ba katning i ki breu ki jat ki pra henrei ki ba bon ba hagi kisni ki ba khat do kin wan shi ka jing ka labamon ni sngo don bon ba ki muslim ki hindu ki wei ki bompat ngai ki sang ban ngai yo jesus christ hagi ki sni ki ba khatdo namar ka jing trai ka jo jesus christ ka jing trai ka jo blai ka kraw palat hagi ki sni ba khatdo khamta ma ka swaga jingwan jo try undon uslap u ba khatdo ka jing trai ka jo blai kan ka revival ka ba kraw hagi ki sni ki ba khatdo namar ka tin ka jo blai kala ya thul upa hagi kitab joel kala nong ka ba ar ka khot ka ba ar phupra kum ju ru abagi pai hakikam ki apostol kalenong ka ba ar ka khot ka ba khat new ter ka ong kumni to ngi puli kani ki chingi thulupa ka chung joel ka bala de ya thulupa ha ka testament ka rim
kong kumni ke khot ka khat nyu kan jaru hagis ngi ke khat du ong ublei bangan the no yumen simko zonga halor ka do baro te ki khun chen rang jong pi bat ki khun kan thei ke jong pi kin ye thulupa bat ki samla jong pi kin yo i ke jing ithu pau bat ki temen jong pi ru kin pho sniu ke jing pho sniu ki shakri ke jonga ru chen rang bat kan thei hagidi ki sngi ngan the no yumen simko bat kin ye thulupa kini digi jingi thulu pan juga ketin ke job lay ba kini ke sngi ke khadu on the no book yo mun sim ko halor ka do baro ka mun ka do baro kan yo pdiang yo mun sim ko hakis sngi ke khadu ka bon lada one mun sim ko how no brio la ni ha ka no ko brio kita ki bom julet jingi seng kin let jingi seng kita ki bom ju kan mau blay kin kan mau blay haba one mun sim ko brio bu ju put por la di tang hasrok un poi chika ying ka job lay namar kan don ka jing pin kan du ju mun sim ko ban wat blay haba wan umen sim ko how brio la ne ha ka brio naga daw mga opinion day bandu jinkermen ni ki khot ju ka yeng ani yano yano ha ki si ki khat do namar ublai hi wang an the book umen sim ko kanon ka jing tray ka ju ublai hai di ki si ki khat do ni e ki si ki khat do menta dan pun ba ki samla ki ba mi ban yalap ya ka gospel dan pun ba ki kun samla kan thai ba simrang ki ba yeng ban shakri ya ga ya utrai ni ki si ki khat do Henry ngan oi pi om tang ki samla ki ban yeng ki ban mi ni ki sngi wat ki ru menro wat ki temenro ni ki sngi ki bakhat do ublei un so pen yeng ki namar wat ki temenro ki yo pdieng yo mun sim ko bat kin shit hem ban shakri utrai ni ki si bakhat do kin shit hem ban late ban yalap ek gospel ha ki si bakhat do kin shit hem ban ya shimta ka kam go jong ublei ban pen klan ni ki jing tray ki jong ublei ni ki sngi ki bakhat do kata ga de ka ba don jinkermen ha ki si bakhat do ba ka don ka jing tray ka ba crown ka jong ublei ka jing tray ka ba don bor ka jong ublei ha ki si bakhat do ka daw mga pi yangin pen kre bhai la ka jong ka jing em tin ka jong ublei ka ong lupa ka kitab jing pen pau ka nong ka ba ar pu ar ka ka benta ka ba shadien ka ong ha ki si ka bakhat do uba tengit unang tengit bom hok unang le bom hok henry uba hok unang le hok uba ko unang khoi ong ka bible yanga ba phingin don ha ka liang ka ba uba hok unang le hok uba khoi unang khoi mga phingin don ha ka liang ha ka ba ka jing im junga jong pi inang be na ka jing khoi sa ka jing khoi sa ka jing im ka ba nang pen ken tang si sho sa ka jing im ka ba nang it lut si sho kana ba ka bor ka jong ublei ka nang yo ba tray bor ba ka jing im jungi pa ling ba jungi si ki weiru ha ki sngi ki ba menta hani ko pon nga kwa ban teng biang ya ka ban hikai pat khumnungin pen kre yala di ban im ma ki sngi ki ba khaddu hagabangi i kini ki arfli ki bor ka jong ublei ba ka bor jong soitan ka ba tray te khumnungin le ban pen kre khnang ba ka bor ka jong ublei kan yo saka ka jing im jungi khnang ba wat happening jo ka prothei ka ba jot ka ba pra ka ba do jinkrement ka ba nang kerdu endrei manga pi pen ban ala nang kerkhu yingi la nang ra yingi la nang pentumai ka jing im junga jong pi te khumnungin pen kre to jesus christ pat ula hikai badon arfli ki aka ki bangi ni don kamban jiet ka jing im jungi ka baning kong kalong jesus christ open kan ma ka gospel ka jing Matthias haga lenong ka ba haga lenong ka ba new ka khot ka ba khat lai jesus christ open kan now rupa badon ar ki khrdop ka we ka de ka khrdop ka ba khim bat ka we ka de ka khrdop ka ba kloy tongan puli ka ni na ka de ka khot ka ba khat lai to besut ling ba ka khrdop ka ba khim na ba ka ba kloy ka khrdop ka ba jlandro ka lenti kaban lam sya kaban jot bun kiban besut ya kata aga bakim kata ka kerdop aga ba wet ro kata ka lenti kaban yalam sya kaban im agi long kindiat kiba shem ya kata hangni jesus christ ulah hikai lupa badon ar ki kerdop kaumon kidon arfli ki jingjien manga bhi hapdeng juki arfli ki jingjien tongin jien ya ka kerdop ka bakim kade ka khrdop ka bangimla ban im kat ka bangiman henry ka khrdop hi ka bakim kade ka khrdop ka bangi jien ban bud yu jesus christ what happening ke jing e ke jing tenjo khrdop ka bakim de ka khrdop ka bangi kloy ban du no ya ka purthai ki e ke jongka ban jiet ban le e ka mon ka jong blai ka de ka khrdop ka bakim ngan oi fi kala ban kim tang na masdang henry kat ba pidang jet ban ya hi ka mon ka zoblai onang kar khui fi na daga daw ka khrdop ka kim tang na khrdop henry ka ban yalam ban si ka jing em ka ba kemen ka jing em ka ba roi kar hai ka jing em ka ba job daga daw ban I mean see people pin jet ka khrdop ka ba kim wat pet ka khrdop pet shalendet jo ka khrdop ba ka don ka jing em ka ba kemen
ka jing em ka ba roy ka jing em ka ba job ka daw jet phi ban ya ha ga ka krdop ka ba khim la ka long ka bam de itnat e ki khmat le se en rei pen ban ka de ka krdop ka ban ya lami phi se ka jing em ka ta de ka krdop ka ba khim ka krdop ka ba ni jet ban le ka man ka so blai hapding jong de ka perthai ka ba sneu kat kine ka krdop ka ba kluit pan la de ngi em ni ka jing em ka ba pen sngo bhai la de ka ta hi ngi la jet e ka krdop ka ba kluit ka jing em go pen sngo bhai la de ka jing em ka ba ngi pen sngo ba breu ka jing em ka ba ngi em kat ba ngi man ta hi ngi la dap jet e ka krdop ka ba kluit la ka daw ka krdop ka ba kluit ka jing em ka ba em kat ba man le kat ba man pen hon be ka jing kwa brai ju ka do pen sngo bha be la de kum ka ta ka jing jen ka de ka jing jet e ka le krdop ka ba kluit ka bible kong ba ka krdop ka ba kluit ka ban yalam si ka ban jat dan bon ba ki ba jet e ka ta ka krdop ka ba kluit ka de krdop ka ba ibang gi khmat ka ba long attractive ka ba long ka ba baro e smol tunat ban le namar la ban le kat ba mon pen ban kata ka krdop la ka kluit na basdang pen ban ka pen poi pen ban ka jing em ka ba kredit pen ban ka jing em ka ba jot ka pra ka pen poi du job pen ban ye ki brio na ga daw manga ma phingi kwa ba ble un khui ka jing em chonga jong phi yangin jien ya ka krdop ka ba khim yangin jet ye ka lenti ka ba pen sngo bhayo ble ka long ka krdop ka ba khim kata ga di ka ba ble kwa yangai phi bangin jet hagi di ki ka ba khatdo kadon pat sakawi pat ka bu Jesus Christ udon ban ong don artli ki nongrem kila ban shemi ka daru agar ka ju hi ka gospel ju Matthias ka lok ban nyeu ka dekat ka ba arbusa ti manu baro ubayo sngo ye ka ktien chunga bat ubale yeki ngan tharai ukum ubriu bastat ubatei la ka ying halor mausiang tu slap ulahap ki wa kle shlei kiler kle be bat kle sho ita ka ying te kam shem la klonno na bala pensionore mi ka halor ju mausiang rei manu ru ubayo sngo ni ka ktien jonga bat ubamle yaki ngan tharai u ku ubri ubabie ubate ka ying halor jong usiam uslap ulaham ki wa gleish lei kal air kala be bat kala sho ida ka ying te kala kalon bat ka jingklon joka kalong ka crown hangni Jesus Christ udon ye ka ban ong badon artli ki nongrim daga daw mga phi bangin scam bhai ka jinga dei ka jongi bu try ngin yeng scam bha kini ki se ki ba khatdo pentikna bangi yeng haganong rim ka ba scam ka balong halor jok mausiang naraga daw mga phingi don kam ban yet ba ngi teying halor mausiang ne ngi teying halor usiam nama don bon ba ki ba yalap sepang Jesus Christ henry yaladi ki teying halor usiam don bon ba ki ba shakri ba ya utrai haying mani ki ba persang ban don benta ki kam ki jong utrai he kai ha ki jingeseng penban yaladi ki teying halor usiam kabamon ki chusngo tna tang ban shakri penban yaladi kim judwai kim judon por ban wat ek khmat jublai kim ju puli bible haladi shimen marwe ke bari kile sting penban ki chusngo tna tang ban shakri hago pau sabar lada kata kar kom shakri ke ba chusngo tna tang hago pau sabar shakri blai henry ke bari indon por ban ublai judwai ju puli bible kata hi ke de jing teying halor jung siap namar pitip em ladang ilong tang kinong sngo ye ka ktin ka joblai tang kinong sngo tnat ban le jingeseng tang kinong sngo tnat ban ruai ban simbenta hake jing shikri ladang ngim ju pule ka bible ngim ko ngu e ka ktin joblai ngim pentri kam ye ka ktin ka joblai ka chim sungi kata hingi teying halor jung siam ban ka bakut kalong kita gi batei halor jung siam kan sadon ka jing kelon ka daw ngilap haki sngi ki bakat do dan bon ki ban hap de ka jingai dan bon ki ba phaiden balai namar kan ka jing kelon ka hak bakan jam sim namar kanong rim joki kalong halor ju siam re ka jing khot ju ka ktin ka jong blai ka jing khot ju Jesus Christ kalong teying halor ju mau siang kamor yu tey halor mau siang tey halor mau siang komon ya ka ei ka bangayo ji kai ya ka ei ka baga bible ka don ban ong ka hikai ka khot ingi ni pen ko ngu ni pen dem ni rade haga ktin ka jong blai haga ba teying halor mau siang komon ngadon be ka por ka ban dwai malagas ni wala pedeng ju ka jing bun kam ngadon be ka por ban wat ka khamat ka jong blai ngadon ka por ka ban song ka jat ka try na pelak por ile ban lech ka ying ka chulai ban snap ka ktin chulai ban shakriyo blai katahi ka de bangi teying halor mau siang habangi yo sngo ngile ka man ka joblai katahi ka de bangi teying halor ju mau siang la nga phingi kwa bo blai unyo ban ker khui nge ni ki singi ba khatdo ngin scam ba utrai si ba khatdo yang in pek bhai ka nong rim ngi yeng patungin pentikna bangi yeng scam ha
keketin ke joblay ke belong ke nongrem tungin pelong iba keketin ke joblay kan long dok long senam sunan haga jing im jungi nang ni sukmat khrang bagi nongrem jungi kan long ke nongrem ke ba yeng yaladi halor ju mau siang onom la shuan pen ki ing bawan ke jing ke jing pen ju lani ke jing kai ki ba bakla to ni ko pon ni peteng pat ben pech saka benta ke balai ha ke bau Jesus Christ udon ben ong sa artli ke kata galong don ar ki kenrat Jesus Christ sabuong ar ki kenrat kaumon ublay bat ke spa balai bu Jesus Christ upenan kam ya ke spa bau ong kan kadika kenrat namar ke spa kadon ke bor bakala ban kela kenrat lada ke spa ke kela kenrat nganoi phi ke jim jong phi kala jat pin le ke ba pimpoi perkhat ban le ma uthiet so ke jing sniu baro ude ke ji spa ong Bible bali ki bri ke jot ani ke sni namar kadika pisa kadika spa hi ke bala control ke jing jong ki ke jing sbai hoi ban don ye ke spa kalong ke mon ke sung blai henrei ban ye ke spa pat kalong ke babakla kadon ke jing ong gum ni wat ai ba ke spa kalong kenrat lada ke kala kenrat kalong ke kenrat ke sniu henrei pelong ke spa jong pi ba kalong tang ke sekri ke jong pi laga long tang ke sekri ke jong pi pilong briu bala ke khu henrei ke jing khot je ke tin ke jong blai kalong bam dei ke spa ban kala kenrat ke jing jong u Jesus Christ hi undei u kenrat udei u try ke jing jong a jong pi tongini puli ke jing ong ju Jesus Christ hagade ke gospel ju Matthias kalong ke ban briu ke khot bar busau ong kum ni om don u bala ban sekri ar ki kenrat da ba uni isi away but un i away lemne un bat away but un lendet away phimla ban sakri yo blay but ya kaspa phimla ban sakri yo blay but ya kaspa kamot phimla ban ong ba phi yo blay rangkat berka ispa isbai I perther tat em lagi ko ban yo blay tang ya u hi ngin I de ga dot not baro kabongon wat hapdeng jong ka jing bun kamro lagi ong bang uji su long kenrat jungi ngi de bet ban don ka por ya ka ban wat ka khamat chung blay ka por ju ka jing duai ka por ban sakri yo blay marhik ni kisi ba khaddu pitem ne em ton bun ba ki pri ki bom don por su bat ublay namar ka de ka jing bun kam palat ka jing bun kam palat ka de ka dak ju kisi ki ba khaddu hagi ski ki ba khaddu niu I wat ki por jung I menta bat ki ban sawan ru ki jing tei ki ba harukom la ka de ha snong la ka de ha sor la ka de hagadun ko jaka ngi I ka don ka jing kala ki jing tei ki ba mi bun ba ai ni kisi la ka daw ki pri kim don por kin mare showroom saneng ban bun kam na ke jing tei bun kam ban ya tei yeng ban tei aka ka daw hi kalong namar ba ki be brai hi ka spa hi ka ta kalong ka daw na ka daw wat ai ba ka spa kalong kanrat ka jing im jong pi ai bo Jesus Christ un yai long hi kanrat ka jing im jong pi panyo e ka por ka jong pi shimet bel try wat hapdeng ju ka jing bun kam ka sniu blai hi ka de ka ski ka ba pin sange na ka kam le chi ka yeng ka jong blai shakri u try wat hap si po I haro ndai ban ong bangam dan por suban duai dan por suban puri Bible kan ban long yela di barabor ban don be ka por ban duai ban puri ka Bible ban wat ka khamat ka chu blai khnang ba ublai un long kanrat be ka jing im jong fi namar pitip dem sabar na gamon ka jong ublai ke ka ba pidon na ka kti ka umno henre ka jing doran kat ka jong ublai ke ba pidon ki yaine bala nang kar khui fi daga daw don ar ki kanrat ong Jesus Christ ka spa baru blai mga ban mapite ublay hi unlong kanrat ka jing im jong tong ini pet pat ka benta ka basaw ar ki blay kata galong ublay ba im bat ki blay tao hagabaw Joshua ong kumni yano pin jet hani kasngi hatu pin jet ya ublay Jehovah ne pin jet ya ki blay ki amor Joshua ong mga bat ka hing ka jongate ngin sakri utrai kamut u Joshua bat ka yeng ka chu ki jet yo try om ni ki blay thao u yonis wong ki kristan wong sumari yaladi na ki blay thao habong blay thao bun sin ni yo ye ka jingmot ki blay thao jo ki tu kinong man blay thao pitip nem ha ki kristan ru ka don ki blay thao ha kendong jo ka dok not ka jong ki blay thao ki bo blay ijli e mdei ki blay thao jong ki nong male blay thao ki blay thao ki badon haga dok not ki kristan ke kita ki blay thao ki de ki bangi ye palat ban ye ka bangi ye yo blay ki blay thao ki la ban de ki khonro lada ki bangi la ye palat hadu bangi klat yo blay lade ka kam kala ban kala long ka blay thao lada ka kam ka di kata ka bangi
nadu ben step hadu ben mit tangka kam si ka kam hadu bangim dan por su berblay kalak ban long ka blay thau lani ki badan jing em lani ki bom dan jing em ro ladan la shimno e ka jaka jong blay kita gi gi blay thau ga daw yonis wang sumari le blay thau what I ban don blay thau hapo jonga jong phi tongin yet ilade ke ki badan hapo ka dok not ka jong phi hato don ublay de don ka perthai ha ka don ka jong phi anong biang hato don ublay ne don ka perthai ha ka do ka jong phi la don ka perthai ka dok no kau mon ki blay thau ki dang don ka dok no jong phi la ne jonga la don ka perthai hapo jonga go dang don blay thau hapo jonga pitip em ka long ka bala wat la da ubriu le ka briu ka la yo jing pet em henrei ka perthai ka dang don hapo jongki tongin pet nuksa naga tengah ka jong ulat ka bu Jesus Christ hilo ang to pin kan mau ka tengah ka jong ulat kani ka tengah jong ulat hadin ba ublay udon ka jingtmo ban thangno ka Sodom bat ka Gomora ulat ula mino na Sodom ringkat bat ka tengah ka jong ka bomot ka tengah jong ulat kala lajim henrei andala thangi ka Sodom ka tengah ka jong ulat ka kala mamlu penban ka yaplang kumba yap kitu kinong Sodom ka daw ko long ba wala da kala mino na Sodom henrei ka Sodom kampat sem lambi naka den ka daw baka paidin namar baka Sodom kampat mi na po jongka don bun ba ki bala mi na ka perthai henrei ka perthai kampat sem lambi pat na po jongki na ka daw mga phi kumbangi la mi na ka perthai ngila klabamot ngila kut jingmot ban bot yu Jesus Christ ngila da mi na ka perthai kala dei ka por baka perthai kan mi no na po jongi baka perthai kanam dei su ban yo jaka po jongi bau Jesus Christ kan undon ha po jongi u im ha po jongi ko bo apsel pol ong om su mga ba im henrei u Christ kan u im ha po jonga dei su ka malade dei su ke jo perthai ke bang dang yo jaka ha po pen ban u Christ kan u long try ha ga jing im jung apsel pol ya ma mga phiru ngin yet bahai la de pam de ka perthai ka ban yo jaka po jongi di ki jong ublay kin yo jaka po jonga bat jong phi kini ki bo Jesus Christ wong ka banga phi ni don kamban yet bahai la de tongin pentikna bangi jet ya ka khrdop ka bakhim ka khrdop ka bakhim ka de ka mon ka jong blay ngin jet ka mon ka jong blay wat apdeng jo ka perthai ka ba im kat ba mon tongin pentikna susu baka nongrim ka bangi ngiyeng ka di ben long haloru mausiang om hausiang haloru mausiang kata kalong abang yo sngoy ka kitin ka jong blay ni pentrikam ni ka kitin ka jong blay ka chi im jongi ka kitin ka jong blay kalong do long snam ka chi im jongi tongin kan mauru ka ikbo Jesus Christ wang dan ar ki kenrat henrai manga phite Jesus Christ hi uya long kenrat ka chi im jongi dan kenrat su na lor jong Jesus Christ tang u Jesus Christ hi ka chi im jongi u ba pniat ka chi im jongi u ba control lu ka chi im jongi apdeng ju ka jing bun kam ngin don ba ka por pu try ban duai ban wat ka khmat chu ban sekri u try don ublay bat ki play thao manga ma phite hapo jonga jong phi don ublay om su ka perthai ke jong perthai ke la mi no nangi don blay thao su po jongi don tang unong thao balong Jesus Christ ka jing em yangin pun kre ba ye la di da ka ktin ka jong ublay khnang ba ublay unyo ban kerkhu yang ai phi da ka jing kerkhu ki ba kraw hagi ki sngi ki ba ki sngi ki ba khatdo la ka perthai ka lanang jat la ka perthai ka nang kerdu ka nang hiar penban ka jing em jonga jong phi lanang kerkhu na ka buram su ka buram na ka jingkho su ka jingkho but ublay unyo ban le sibon ki kamba ka jing em jong phi ba ka ying ka jong phi habang ni pentrikam ya ka kitin ka jong blay ka jing em jong ublay kerkhu phi lang ba ka jing sa score jong phi ka kitin ka jong blay nagamata ka buram ka jong ublay amen.